ngini peit mentah na ka daw nyo ka jingjur nyo kal ermen met halukat no ken ka kta ya kinong rep kibra tres tom baro isnam kamtam e ukba belas dang bat i bat stang kanu katu kanitayo bakinong rep kin salum salang bakin ot no ukba na kim thor ki joki ni lek peit mentah syakar kini kim thor badon hajan kan ka jaka de hang ne ken haba kamariang kal shop tin teman ka waong kat banang rep katana serdep ne la pausai ba nakadaw jong ka jeng shop kamariang kinong rep ki kelas serdep lut ha kini kisngi